Kubor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ubak Pilbert hangsi, walau dia badan kejing dunah ke department, hendra ki pajba ke syarnya hau, ban pin kubor kemurang ba shnong jong shnong kamar, ke shnong badan Riboy district ke bedang hapo ke hima menlim. Ubak Pilbert hangsi, udah bela pendap di kejing pulih haduk kelas 12, bat pulih St. Anthony's College, nak ke bentaban pendap di ke Bachelor of Arts, hendra umshim lala ban pendap di kejing pulih ke degree, nama udan kejing hitam hakamed. Kumurang ba badan keman berjuat. Ubah hangsi, unya ru pada kekali auto rickshaw. Unya eka skuti, berubuk ru ke kedukan di marbam dan pendap penbiang. Yaki jing dan kam haka yeng kesem. Haka jing keren berunong lum kubur kebati CTV. Ubah hangsi ulayat ho, ba onda ulada pras nem karta. Ulada ni kejing duna haka department. Hadin bola hap na jerong uding. Haka ba om shim lala syu ban sumar. Wat haba ki kimi pa jong u, kira lam balik sumar keleng-keleng. Ubah hangsi, ulayat hu ubah ula syajid kumurang ba shnong, ke shnong kamar, mentadang kumbah drubnai AA. Hadin berkeladi ke puat, ben pin thamai ki dong ilam shnong. Mauru ula thep gerteng, kumu kertong, banyak kun ni ke kamarang ba shnong. Bat kipat baru kila iben, ben kam tia u kumurang ba shnong ba thamai jo ke shnong kamar. Ke shnong kamar ke badan kumbalai pusau teli ki tunom yeng. Kelabuk kendon, batang kinong shnong ke badan yaki election photo identity card. Kidan hok banjid ya orang bashnong. Kumurang bashnong buat ubru badan jing dunah ke department. Ulah kerpa di ke ofisar sorkar, yaki dong mikmat. Bad yaki kenhuan seng balang, ban ai ke jing trelang, kenang ban wanra, yaki kampendroi hapo ke shnong katau. Kekerteng jonga de Pilbert hanse na syonga saan ya po ka shnong kamari de kejing yai lenti ke jonga nadu banga dangrit kalong kumnehi hadin banga ladap prasnem ngalalong ubriu uba long baduna de kotmet andre nadu dangka ngalong uba ubriu uba biet babiang akamet kapat Andre na sniubok ba ngaur na jerongding kumta hadien ba la bunsen ime ipa kila pak sumar yang ban bangan yo jingkoi Andre naka jingpom la syu naka liang kinong sumar naka benta ka jonga kumta ngalahun yaka jinglong de kotmet ke jonga nadu bangadang rit hadu menta kumnehi bat nga airu ke jing kublei mi pa kibala persang ben sumar yang por bangadang rit Andre daga jing bom la syu yong ki nong sumar kumtai mi paru kila hun yang ba haka jinglong jing duna haki de kotmet ke jonga hadu mentah haka jing im jonga ngala don hi iba de i nong pek nong kmik na kabenta ke jing im ke jonga kabaman kasngi ngala ya chong bat lo jonga mentala chisnem de haka jing jarap ke jong bat lembat ki bahying hasem jonga kumta ka aimen sim yang shibun na kabenta ka jing im ka jonga ka baman kasngi tumta hadu menta ngamdon kino ki kam ka ba ngatre Andre
ngadon kanika dukan kebarit ania po snong ka jonga but kumjuru kandiat kan soi nga kamay da kanika kajing kamay da kanika oto ka jonga kandiat kan soi namar tang da kanika kajing ap ka dukan jonga ru kamla ban ai kajing mentoi hadu kata namar kadai ka dukan ka ba dia po snong mo de kumta hakajing embrio watla ngadon kajing tunah ki khotmet ru bomban se nga haban trestom na kabenta kajing im jong nam ta jonga shimet bat nam ta kajing kasam khnang ban penbiang na kabenta kajing don kam yung kajing kasam kumta bomban se watla ngadon kajing tunah ki khotmet ru nga haban kamay da ka uto kat kabangala ai ban kamay na kabenta kajing dawa jong kakpo. Kerdan pule jonga hadu ki kelas berit hadu kelas 12 ngalak pule bat ngalak pule ru haki college ru apo St. Anthony's College Henry Snewbok ba ngayele exam haka final year Henry banga kaban kajing stom haka met jonga kumta ngamla ban yale stom haka final exam kumta Henry ngala syuhun hino bat ngala syong no haying kajing kwa kajonga kalong ba ban wanra na benta kajing mentoy na benta paiba ban suthu yaki paiba nong syong snong na benta kajing jong ki brio bat kin suthu hiro yang ba bangan tresitom kin suthu hi ya ka banga tresitom khnang ba maki kin yo men sim syuk wat laki don ki kamet ka phat ka ba bit ka ba biang makanaru kin le sekin yo ka jing mentoy yaki sembok perkhat na ka benta ka jongki khnang ba makiru kin suthu ba makiru kin dang tres tom syuk na ka jing im ka jongki. Nakaliang ka jong hoy hagajing embryo kadon be hi kajing mo watla ngilong ngisngau ba ngilong ki babit ki babyang handre watla katarong ngisngau ba
kadon be hi ka jing e na kamta ka jonga ngasngau kadon hi ka jing e akmat ka jonga Henry ngam kan tai pat ba haba kila yit kinong snong na kamta jonga banlong rong ba snong kalong ba nan persyang kat kabangala wan langam la ban wanra ya ka roy kaparu le se ki parlok snong ki jongi le se kinom sngo Henry kin hun hi haba kila yit ki haba ngala syayit rong ba snong kalong ba naka jingjit ka jongki naka jing sunghun ka jongki te kumta ngaru ngam kantai ya ka jing jit rong ba snong ka jongki Henry na pediang ban ngan persyang hikat kabala ban wanra na kabenta ka jing bahajong ka snong ka jing long rong ba snong ka jong ngadang ngadang thamai na kabenta ka ni ka jing long rong ba snong ka jonga ngam patla ban wanra iki ka ya karoi kapar nam ta ka snong Henry nga persyang hi ya ka banga la ban wanra nam ta ka jing mentoy yung ka snong ka thau ma ngalabad rong ba snong menta lakum ba indrun yo benai ta Kia kerkom jit rong ba snong ngia penlong kumba kat kiba ya kwa ban ai kerteng kat kaba kia kwa ban ai kerteng te kumta ngaru nga ai lang keng ka kerteng ka jong ngaru ngan syayit ngam syayit ro ngam sngo Henry kipai ba ki syayit keng nga ha ka jing long rong ba snong ma ni don kumba saungut ke bangia kontes keng ta po te kipai ba kila sngo baha ban yit yang te kumta ngaru ngasong komen ban kwa hi ban persyang nam ta karoi kapar nam ta ka snong ka thau ma kat ka banga la da ibor ibarit ma wat la ngam la ban longkum kiwe pat ki breu Henry kumba ngala syayit kumta ngaru ngan tresh tam ban persyang ban le na ka benta ka babah ha ka jing long rong ba snong jonga hane hapo snong kamar kumba ki pai ba kila yit yang ban long rong ba snong ban persyang ban wanra nam ta karoi kapar na benta ka ni ka snong ka jongi kumba ngidon lai pusau tili ki long ying ha ka ni ka snong ka jongi te na kerpat ru ya ki bor jong ka sarkar lani ki nong mikmat lani ki officer jong ki office baper ba kin sumbha ban yarab lem yanga le se na kaliang jonga ngamla hadu kata ban kum ki wepat ki rong ba snong le se ba kinwan na kapor syakpor Henry ba kumba ki pai ba kila yit yanga ban long rong ba snong kumta na kaliang jonga nga kerpat yepi ki sarkar ba pin sumbha ban pediang lem yanga kum u rong ba snong ubadon gajing duna ha gid khotmet akane ka dong bat kathaing kumba ki pai ba jong kane ka snong ka jongi kia angnut na kamenta ka roi kapar kumta nga kerpat yepi ba pinom sngo lane ba pinom sngo pher ha ka jinglong rong ba snong ka jonga Henry nga kerpat yepi ba pin yarap lem kumba pi yarap ye ki wepat ki prasnong ki jongi kumta ka jing trace tom ka jonga bat ka jing trace tom ka jong pi le se kan wanra ka jing mentoy ya ka roi kapar na ka benta ka snong ka jongi bat na ka benta ka
kadong bat kataing ka jongi. Hakini gipor ke ba mentah.